Ka TMC ka lah ban pynïeng da ka MDC jong ka Gambegre, ka Sadhya Rani Sangma, kum ka kyrtong sha ka election shiteng samoi na ka bynta ka seng TMC. Hynrei ki dang ap ïa ka jingmynjur na ka chairperson ban pynbna ïa ka kyrtong. Haba pyntip ïa kane, u nongïalam kane ka seng saiñ pyrthei, u Dr. Mukul Sangma, u la ong ba ka Party Election Committee ka la shong jingïalang bad da kawei ka sur ka la rai ka kyrteng jong ka Sadhya Rani ban long kum ka kyrtong. U la ong ba ki dang ap ïa ka jingmynjur kaba khatduh jong ka High Command hashwa ban pynbna ïa ka kyrtong. U la bynrap shuh shuh ba ka seng ka dang trei shitom na ka bynta ban khur ïa ka jingjop. How confident is the TMC to win? The application of the candidature of the aspiring candidate, Srimati Sadhya Rani Sangma, and the committee was unanimous in its decision to recommend the name for the final approval of the candidature as the candidate of the Trinamool Congress for the forthcoming by-election. U President ka Meghalaya Pradesh Congress